paralok. Ha kaba nyngkong, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei U Trai Kynrad, ha kaba sa shisien pat u la pynshem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te ngi tip bad ngi ngeit ba bun na pdeng jong phi ha kine ki sngi phi la dep pyni ïa katu ka video kaba ngi pyllait ha kaba i kong i mad ïa ka jingjia kaba shyrkhei ha kaba ïadei bad ka ïing ka sem ka jong i. Te na ka liang ka jong ngi ha katu ka sngi ngim lap shuh ba ngin ïa peit namar ka ïing ka kham baji bad ka por ka la kham miet namar ka jaka ruh ka kham jngai na ka jaka kaba ngi sah. Bad namar phi tip mynta pyrthei tlang, ka sngi ruh ka dum kloi bha. Te mynta sa shisien ngi don pdeng ka jingshah lynti ban leit peit ïa i kong bad kumjuh ruh ban leit pynsakhi da la ki jong ki khmat ïa ka ïing ka sem ka jong i kong. Bad ngi la pyrshang ruh ban ong ïa i kong ba ngin, na ka liang ka jong ngi ki paralok, ngin ïa pyrshang ban ïa test sa kai shimiet ha katei ka ïing kaba i kong in ïalam ïa ngi mynta. Hynrei peit kaei kaba. Hei bun han.